Ngatarai pila ya benar bagan naga Realme kalar launch ya kita gi phone jongka gi R5 ta ka wega Realme P3 bat ka Realme P3 Ultra. Tehakan naga video ngan batai ya kan naga Realme P3 Ultra mo kan naga P3 Ultra m kadai ka top jong kini ki P series. Kamu ya ka to ka P3 Pro ru ka dang tam kan mo namar kan ka longka kan ka long ka to ka top jong gitu ki P series jongka. Kini ki P series jong kan naga Realme m kidai ki phone ki ba fokus tang ya kata ka performance. Kamut ki best kata ka performance jong ki ai ru yau processor ki ba la kambit mo ban lek kai game ban ayuro kibun phan apden jong phi kiba la comment kila request ma bangan penmi lane ban batai ya kita ki phone kiba phi kwa ban tip dan renga klem la re ban cover ma kita ki phone kiba phi kwa ban tip namar ka we ke video em ka simpor yang hadu lai bat sagunta bangan edit bangan wat kita ki information jongka bangan wat kidur gitar ban penon kam ha ka ban edit rumah te kasim jing app ha yanga ban cover ya kita ki phone ki ba phi kwa ban tip was nga we re yanga bangam la ban lek ma ban cover ya kita ki phone ki ba phi kwa ban tip te shu ya comment ya kita ki phone ki ba phi kwa ban tip ngan persyang ban reply phi ma individually te ban penmi pat ki video te kasim por ba yanga ban cover ya bun teli ki video ngan penmi tangkum kine ki main ki video ki ba dang mi thamai ya ki phone ki ba la kamrim em te ngam la re ban cover mo namar ka simpor pelat ban edit ban buat ki information kumto haswa bangan sedang singa bahan like ya kana video bat subscribe bro lada pimpat subscribe ba pin yo ya kini ki update thamai kum kini ki update thamai mo sepang ki phone hang neng nyapit ya kita ki specification jong kana ka P3 Ultra mo kana ka phone am kisna ya kata ka body jong kala na ka frame jong ka da kata ka quad curve kata ka frame jong kama kilong kata ka quad curve em ka mut lada pipit bha ya gitu kidong ki saudong jong ka kisnat jong kama kilong curve kumto pit bha kumto ma kalong kumto kita ki snat lana kita ki saudong kisnat jong ka kilong curve te hang ne nyapit ya kata ka jing ruben jong ka kata ka thickness ma ki ai 0.6 mm kata ka jing ruben jong ka kam ruben ramo kana 0.6 ka mut ka stang bha kana ka pun ka bas bha ma ya ka weight pat ka jing khia jong ka kata sispa prapun gram tekana ke phone ka support ru baro arteli kita ki sim card dagi nano sim card mo bat kana ke phone am kala support ru ya kata ka IP rating 69 kamut la best phamo kata kamut lada pipen ngam syapo haga jing jeliu ka ba armitar em bat hadu live few minute kata kan lele ra kana ke phone mo tementang nyepet ya ka display bat mo kajing hek jong kana ke display jong ka kalong 0.5 inci kata kajing hek ka display jong ka kala hek phamo te kabes bah ban lek kai game ban page media ru ban page video ru kabes bah namar ka hek bah ka display jongka bat ka resolution ki ai da kata ka 1.5k kata ka AMOLED display bat kala support ru ya kata ka 1 billion colors bat sispa RPU hertz kata ka refresh rate ma bat ka peak brightness jongka ka support hadu khatsan spa kata ka peak brightness jongka bat kata ka screen to body ratio ru kabes bah ki ai hadu khandai phulai 0.5% kata ka screen to body ratio lada phim singa thu kai kata ka screen to body ratio kata kamut PEM kana ka display kamut kaduna bah kitu ki cinta kitu ki bayong kitu ki balong yong em na site kumto pe ta ka best bah ban page video ban le game ro ka best bah nomor kiduna bah kitu ki chin jong ka ta kitu dak yong mo na site ta ya ka protection ki ai kana ka display ka Corning Gorilla Glass 7i tehang ne nyapit ya kata ka software bat ka hardware bat ma te ya kana ka phone em la ai da processor MediaTek Dimensity 8350 Ultra bat lasna yo da kata ka 4 nanometer ka teknologi ma une 8350 m ude processor uba la bit ban le game ro te kana ka phone kala support ro haga BGMI hadu 90 fps bat la yathu ro ba haga ka update thamai bala yo haga BGMI m kala support kana ka phone kala support hadu sispa RPU fps te kala best bama nang tapat haga software kana ka phone kala ai da Android 15 bat Realme UI 6.0 tabat hadu arsnem kata ka Android update kin ai kata kamut hadu Android 17 kan yo namar menta ka don da 15 mo te kan yo hadu 16 bat 17 namar arsnem kata kamut hadu 17 Android 17 kan sayo te yaga security update pat kan ai hadu license te hang ne pat ngin nyapit ya kata ka RAM pat ka storage mo te ya ka RAM ki ai da kata ka LPDDR5X te kala best ba mo ki ai da kata ka LPDDR5X samut ka speed bah kata ka RAM jong ka mo bat ka storage ru ki ai da kata ka UFS 3.1 bat ka don lai jat kita ki combination jong ki mo lada pi oda
kata ke banangkong kalong prajibi ka RAM bat cispa arho prajibi ka storage kaba arpat prajibi ka RAM bat arspa ribusan GB ka storage bat kata ke top model pan kalong kat RGB ka RAM bat hadu arspa ribusan GB kata ka storage ma tementang nyepit jaga kamera pan kadon arteli kita ki kamera ka design kalong ki ada kata ka rectangular shape lada PEM kalong saudong kumne kam yade rabat katuka P3 Pro namar katu P3 Pro ki ada katuka circular ma katuka design nadin te kanepat ki ada katuka rectangular kamun ka long saudong kumne te ka syong happy pi internet kumna daga rectangle na daga naga circular ma haga naga main kamera ki ai 10 megapixel bala ai ru dau ta sensor jangka Sony ma ka IMX 896 pra kendai rumah atau model yang kataga Sony sensor bat kala support ru ya atau OIS tekane kamen kamera M ka support hadu 4K 60 fps te kabas bamo lada pi day kiba ring video kiba sina video te kabas pa lada pi sina ki video balong cinematic M ban pen slow ya ki video te kana ga 60 fps te kala bas pa ban sina video ro te hakana ka ba arpat ka kamera kana ga secondary kamera kalong prime megapixel kata ka ultra wide angle ma te menta hakatu ka front part ki ai daga 100 megapixel bat kane ka support tang 1080p lane ka full HD bat hadu 100 fps kata ka frame ma ka support kila de ban ada ka 4K ma re hang ne ki ai tang daga full HD ya ka kamera jongka habaya page bahaya kini ki specification jong kana ka kamera jongka te kam da best tan re kamun subiang ma namar kana ka phone kisna ya ka kisna khnang na menta ka performance ki claim sna bahara ya ka ka kamera mot ka subiang kam da best tan re ban ya compare bat ki we pat ki phone kiwe pat ki features hang ne ngin ya pet ma kana ka phone kala ai ru da kita ki dual stereo speaker ma ta wifi ru ki ada wifi 6 ya bluetooth ru ki ada bluetooth version 5.4 ki 5G pan ka ai katsan tele ta ya NFC pat kim ai re hapo India ma re sabar ri te ki ang ka ai ya no NFC ya infrared pan la ne to IR blaster ki ai kata kemut kana ka phone kan long kum ka remote control la dapi kwa ban penon kam kum ka remote control ma te ya ka radio pat ki claim air te kana ka phone ka la air ya kita ki mic arteli ki mic ma we sarum we sanang ya USB port pan ki ai da type C 2.0 ban unlock pat ya kana ka phone ki la ai da ka under display fingerprint bateri ki la ai da 1000 mAh bateri bat prape watt utau charger ki ai ma te hang ne nyapit ya kita ki color ki don lai jat ki color ma kabanangkong kata ka Neptune blue kaba arpat kata ka Orion red pat kabalai pat kane ka glowing lunar white kane ka lunar white ka glowing lunar white ka compare ma na gitu ki wepan namar kane kila advertise bahaya kane namar ka compare na gitu ki wepan ta kemut ba kane ka lunar white lada haga por mid haja ka badum ma ta ka long glow ka shai ta ka long glow kum to kami da ka dur lunar kumu benai ta kumbasau benai te kapher ban nakata ka daw ki advertise bahaya katuga color kador jong kena ka phone na Flipkart kala ban poi hadu arpunya arhu prajar te lada pi apply ya kata ya kita ki offer mo ki bang offer te pila ruban yo ya katang apply arpu saujar kunta ngatra menta pila ya sing thu ya gini ki specification jong kena ka phone bat pila la ruban decide mo ban thiet na phim thiet na kena ka phone tengin ya sempat haga we pat ki video jonga haga we pat ki update ta ko bless you